Mina sedang noi kejing cekri jing yu belai da kaba misa skor na kaktin kejong belai ka ongkum ne ale to ngin ya ruai ya utrai to ya kan ut ngutenat ya mau siang kejing penim jengi to ngin wan khmat jung u da kejing aingu to ngin ya kan ut ngutenat ya u da kisam na bau trai ulong bakrau badus im bakrau halor kiblai baro hakikti ki jong u long ki jaka ki bajeliu jong ka kendeu ka jingjerong jong ki lomro ki jong u ka duriau ka jong u bat la thau yaka bat ki kti jong u ki la penlong ya ka deu rengkiang ale ngin ya kan un ale ngin ya mane ban ngin dem ngon to ngin ya dem kho siu khmat utrai nong thau jongi tening kong ni penpau kejing sengungu yublei ha kabau blei la penla yangi kum ki khot jong kabalang bangila banyawan lang katne na kamta bengin yo ban yaro ban mane ban penkrau ya ka kerteng ke jong blei tengah pediang subha ya pi baro sakane kejing seng ha ka kerteng ka ba in bat ka tiang tam ke jong trai jengi uji sukres ngini peteng dak nembat jing ruai ka ba pra toyaro ya usim boneng ulong utrai kitrai keleng hau kejing imlut kesyong na bom jukut ujulong kasahit boneng ulatei kabalasdin haneng pertei kasngi ubenai ki klur jing sai baai hangi kingo utrai kanembat jing ruai ka ba pra ya ro ya usim boneng ulong utrai ki trai keleng au ka jing im lut ka shong na bam ju kon uju ya long kasahit boneng ulate kabasudin haneng pertem kasngi ubnai ki klur jing shai bayan haneng kingu utrai Utraya baro long ublay Asun ha van ha pertay Ijing tau pan ban rin ban crown Ilong ki jong utray nong tau Ukumito yang ikibril Uyin kajalil donut snil Shaneng shapo on laban rin Kajing mut shapo uyoim Kapurang chong bukan sapa Naki eki bulatau Jing yarokan bakrau kan mi Yuble ubah latang yangi Ilung ki duriau sawasyan Kabor bat ka jing stadu try Ijing tau baroha
Hasua bengin pendem ke jing duai min pule na ke tin ke jong belai ya ka bangi la ban sem na ka city of Stolpol skinong room kelonong ba pra kot kat pra adu ar fu ar kum juru na ka sam ka khandai phun riu ka de kot ka sipeu adu khat ar tin ki ba ong kum ne namar nga ken ba kita ki jing sya sitom ki jong ka perthei sngi ka bamenta kim long ai eru em ban nu jor bat kata ka buram blei ai ka buram ka ban sapen pau hangi namar kata ka jing khmi kermen kemang ka jong ki jing thau ka khmi lenti hir ya ka jing pen pau ki khun ublei namar ya kata ka jing thau la pen long apo ka jing thala om da kamon hi henrei da uta prapen apo ya ka ha ka jing kermen on penlait no ya kata ka jing thau hiru na kata ka jing long marau apo kata ka jing pon sa ka jing lait luit ka burom kita ki khon ulai namar ngitib ba ka jing penlong baro ka we ke ut lang bat ke su la khun lang hadu menta kasam ka khandai pun riu du khat khat ar du spo du khat ar taong apedeng ki jaj ben riu utrai usensyar ya ka perthei ru la pen skem kat ba omla pen ki ya ka pun bisyar ta ka hok i kenja ben riu to ki beneng kin kemen bat ka kendeu to kan syat kemen to kan kerhu ka duriau bat ke jingdap jengka to kan risa kalengka bat baro kabadon haka ndakum ta kiding haklau baro kinyarwai na kabakemen to blei kijing su un kerku leng ba kijing pule na kaktin kijing blei tengnya duai ko blei ku kpa jingi ba beneng long bakuj ke kerteng jome wan khima jome long kamon jome ni aingu yame kan snei namar kamon ke jome kuj ke jome ya kamalawan lam lang yu pai lang bala suspa jome ha kene ka ying ka pakentang nam ta bengin yo ban mane ban pendan buram banjaro ya keteng ka khuj ba badan bor ka jong ma kum ta kum ne ka basdang ni aingu ya me kana snei mana penlong atran pen ya sngo yingi ya ka tin ka jong ma kana snei sifang ki jing thau sifang ki jing thau ki ti ki jong ma ki badan kana ka perthei na do ki lom ki wa ki klau ki batap ki ding ki sin bat ki kendeu baro kana snei bat ki we ki jing thau ya ka beneng be kendeu bani ya ayu ya me kana bisnei kine kilong kumne ba kilong kidai ke jing thau ba ke jing pen internet ke jong me kana bisnei kum ta try ni ayu ya me bangi yo ban rakhe ha ya kane ka environment sonden ni duai ke jing lam ke jong mun sim ko jame yangi haba ke ai ke bangi yo ban ya keren kane ka por kalong si benta kum ke jing yaro ban pendon burom ke kerteng ba khui badan bor ke jong me kana snei namta kini kijing penlong barok kendat bisnai ki bah beneng bad akan kendeu ken kilong ki ba internet bingin ya ro yeme bangi aingu yeme kena snai leng ba kene ke mariang ke melathau yangi snai kalalong ke bor jong kijing kersian bor kijing penim yangi we pat we ni aingu ya kijing start ke jong me atrai ji sebein komta atrai i duai ru atrai ya kijing yalam ke jong men leng ba kene ngin snutu kumno bingin sumar kumno bingin penbaha kumno bengin pen internet ya kene ka mariang akan bisnei ha ka bangi don kana snei ka ta kalong ka jingkhot ke jong men ha bangi on pule ne tin ke jong men ka pen ken mau ba mala thau ya ubriu adu ka kitab Genesis atraji sebein mala thau nam ta bu un sinsiar yakine ki jing penlong ki ba im bat ki bom im ki jong men kana snei ki badon ha kene ka sla perthei kana bisnei kom ta trai ni duai menyalam nang bangun muslim ko jema yang iwe pa iwe baro ban ngi aingur ye me kana snei ka mamaseng ya ka balang ka jong me halor kene ka jaka ana ka sinang moro kana snei kum ta trai ke balang jong me kana nang so kana nang roi karhai kana snei ina duai kana snei ai ba kin nang san ha ka jinget ban syakri ye me kin long ka jing pen kan long ka jing yarap ki khon jong ka balang trai bikin sngu ba bikin syakri tang ye me makin le ro ka jing im jong me ka man la ka sngi kana snei
trai se nyai duai men kerku yang iwei pe iwei wan kena ke yim kentang ngin mat ya kubon nak tin ki jong me bat ngin yo ban mane ban syakri me bat aingu ya me kan snei i duai ken mau kerpang na kemta ki Kristan hang nei ki bom sim layo lan ban wan se kena ke ying ke khu ke kentang ki jong me nai ki dau ki jing don ki jing pang ki sitom ki met ki jang ki kemta trai se ngi duai men pen khia ya ki men ai bor ki kan bisnei ban khia iki kerteng bak snam jeme ba kini awi kisi kini ban kiu skiing ke kentang jeme banyero an pen buram me kerteng ko jeme kan mau kerpang nam ta kitoi ki bala jengai no na ka ying ke jome kan snei men ker khuru yaki hoi atrai si leng bau men sim ko men pen kendo men thau thmai ke jing im jeki tro snei ke la ban ya sneu ke jing khot ke jome be kin ban phai jeme kan snei ban ban ya kiu lang ka ying ke ko ke kentang ke jome kan snei kan maru trai si ye baro khat ki khot jang ke balang nadu ki pastor ki teman pesan bat ki nong sarai jang ke balang nadu ki khot jang ke balang nadu ki beritam nadu ki pesan tam trai sin ki nang ya ki ji long ke wei ki ji long siteli nakam ta ben telun ye ke kam ke jang me hapok la ke balang trai sin ngine i ke buram ke jang me lang baki khon jo kene ke balang trai sin ba ka yeng kene ke jaka trai sin nakam ta ban yalap ya kalama gospel ke jaman taban sekiwei ru kum jo trai kiwei kin ya i ba kin ya amat trai se ben phai se me lang bang nong pen im lang ba ka kane ka balang trai sin ya lam ya kane ka por kum sa jo kijing sekri jingi na du sedang ada bekun hakar teng jo trai bu nong pen im jingi Jesus Kristus ki duai amen ki para bangi bi kumba julong malakatiyo ngi pen pau ye ke jing khoblei kerpang ye phi baro ki khon jong ka balang nadu ki longkme ki longpa ki parolok samla bar ki heb ki barit kat ki bedon hagini ki jing sing nyai khoblei ru ye ki wei ki parabangen ki bana ki wei ki balang ki bedon rangkat lembat nyi hagini ki jing sing nyai khoblei ye phi ka kateng ki jong try obau nong penim jong Jesus Christ kini kedai environment sandi kesengi kerpang kebaga sinot kelapun ben bangin ken mau ken mau borom ye saudong saukun hagani kemariang kebangi ni song isa ni im barapring jongi kini kepor ni don ye pastor Reverend RS Maulong ibalong boy ni ki pastor jong ka sinot sep ngi ke jongi ni ai ku blei pi pastor kerpang bapila priang ye ke jing kerpat jongi kum kabalang banwan ban ye don rengkat bat ngi hageni ke singi bat khamtam e ban sam ye ka kubor ke jong blei hageni ke environment sandi ni duai bau blei un kurku ye pi ka kubor ke bapila pun kre kan long ke jing ba men sim na ke benta jongi kum ki khon jong kabalang ublei undon rekat bubat pi ha ke jing sekli ke jong pi ke bapidon hala ke jong ke pastorate ha ke presbytery ba ke sinot barok wei naga benta ke jing ye ken maulang jongi baro i pastor Reverend RS Maulong mensua idon ha ki thain like se ha ke like se presbytery ha ke senam arajar pra ke sinot ke lapha no ye Isabelor ban long chaplain hang the ha CMC belor hadu kesnem arjar khatsau hadin ketui lawan phai biam cha kalai se presbytery henry hadin pat ilalit no cha kamaubu ribhoi presbytery pat mentha pat idon ha kanong jiri nongpo presbytery kabalong kawai ni presbytery thamai jong ka KGP sinot sep ngi pastor la dadang don shu kijing peni chu nalor kita pin sobha bansa ong hi daladi habreng jongi hagini ke por te ubleun long lem rengkat bat ngi baro ding bang ke kubor ke bangin seyo na i pastor hagini ke por ngin yo bandlum no i kijing aingo bat hadin balade bandlum ye kingi kerpat i wei pat irang ba balang Mr. Arkong sedam in sobaban wan bantuai ban penkentang ye kijing aingo kini kilong kijing benar kubli sibot ye duai Blay balong ukupa jungi bahab neng nyai ngu ya meken ko try
mà melong blay jongi utrai ki met pat ki men sim ki jongi ngis ngongu eme na kasngi ka bakrao kasngi ka bakarpang kasngi ba me ai hangi kum ki khun ki joma ngis ngongu karpang ye ki jing start ba me ai hakasinat ka jongi wala penyo ye ki kasngi bangin kan mau ya ki jing krao ka joma na du kasngi ka banengkong ma penlong ye ka pathe ki ngutrai magata ngi ai ngu ru eme ba me lum lang ye ngi kan ni ki men sim ki bakodor ki bahakum kene ka por siteng sngi jong kene ka sngi ngi sngo dei bangin don ha ka ying ka bakandang ka jome kene boro kam dei ka jing la ka jungi kam dei ka jing sngo thu ka jungi han rei ka jing kun shet men sim ka jungi me he jong me yangi ko kan rat bangi wan ban yaro ban pendan burong ban sya skoru ya ka khobor ka jing pen kan mau ya ka jing e ka jome yangi leng bau sekri bakodor jome ban keren ban yeng ban sam ya ka ketin ke jome ban yathu yengi ki ngutrai ya ki jing e ki jome yengi ba me penbiang ki barok ki bangi don kam apa deng ke jing sekri jongi ya me ngi wanra ki ni ki jing ai syaka kam ke jome na ki jing kirkhu ke jome ki ngutrai ni ki kam ki ti bangi trai nama ka tangi duai men pen khu ye ki ban men kirkhu ru bakin long ki badap de ki jing kirkhu ki jome ki ba shino ka balang ke idon kam ban pendon kam kan yai rengkat bat ke jingkir khu blai ke jome baka kam ke jome king kutrai kan nom susa kum baka jusa ande kan ya syakmat da ka bor ke jingkir khu ke jome kerkhu kerpang i syakri ki bakodor ke jome ki bom ju man thaj ban lum ban lang bat ban no senyang syake kam ke jome kerkhu ye ki kam ki ki jong ki kunrat kin nang man bha kin nang roi apa deng ke jing le ke jing em ban pendap ya ki jindon kam hakadok lah ka ying kasem lane haki benta barok andai ki man thaj ki wanra habang yo sngauru ya ki jing pen bana ba ki jing pentip nai skri jongi yo sngau si ja trai ki jing trai borba ki para banget ki jongi hakabalang hau ki ju ai na ka sngi se ki kam go jome to nang kirkhu tan pen yo ya ki mesim go konran ba ki nang ai se ka kam go jome kerkhu ya laga jong ka balang ko melaya don rengkat naduk ki snem ki baladep haduk kat menta banagi snem ki brang sa ru bangin ya hoi mentau snem melaya lam yangi ngidon hakane ka benta siteng jong ne snem milaya de jing kerkhu de jing yalam ke jome ban inget ru banang ne sekmat ubna brang sa menom i no yangi lagi kiti ki basbon ki jome ko konran me yalam ya laga jong balang nado i pastor kino serai ke komiti balang ke baju perkat iki kam ke jome ban bu baik berhenti pekan ya baik berhenti ingat men yalam men ai ngi ke kunran ke jing start ke jing sempang ba ke jing long ka wei nam ta ke kerteng ke jome ngis ngutu ngidon ka seng hala ke jong i balang ru nado ke jing seng kena jing seng samla jing seng kenthei kini ruko kunrat kun juman thaj men telun ya ka kam ke jome ha ka level ke jong ki nado gidang rit ke kunran ai ke jing start ke jing sempang ke no yalam ke jing seng kena ba kin nom man thaj ko kunrat ke jing long kena ke jong ki hade kin lom kin lang ki khon hep ki barin kin wer kin khot kin tra ba kin bang ban ban kiu se ke jing seng kena o jing seng samla ru kum ju o nang yo sneu jing penmna gidon kalengkor ke ba kide ban kit ban sim banta hakane ga environment kin lom kin lang kin pen khoj ikene ka dong ka snong ban snok ti lang kin driver ka im lang salang ikene ai ke jing ro namar ke jing start we mai haki bar ikene ke ju ke jing start men pen kham ti hakin no yalam ke bendang wan os nem wan ke jing seng ken thehi to nang yalam kin kutran ya ka balang ko jing ngimla ban len ngidon ke jing ke jing le kidon ki bapang ki besidom ki badan hospital bagi don haying met ngitip an long blai bala ban pendai ya kita ki jing syam ki jing kenduk ki jong ki ha ki benta ki baper lagi don apa ki jing duk jing keduk rometip ban pendap yu thiar jong ki kidon apa ki jing pang ki sistem melong blai nong penkia melong doktor bala ban lai ki ki bagi kum ki briu ngimla ban lai sya ya ki bakin susyani bitang hame ki gunrat bakin nom du jing kermen andai kin syania buat IT man melong blai bala ban syania padu blai ju kersan ya lagi jong ki briu priang ko kenrai kini jing duai ke jongi maaf na iki pop ki beminsem ke bahateng hateng pen ngsi de ka tin de ki kam ya lagi par briu bat kham tam ye me let no ye ki maaf yingi na bahagar teng ukun jong me Jesus Christ unong pen imba i je jongi ki nong pop na ru menta sebun ikut amen
Te kene kepor syua bengin poi sekajing yaselok nak ketin ke jong play ngin ya beteng kan tempat jeng ruai ars pa lai puar uji sukris unsen Charlotte ke pertaiba nakut sekun kahima jong u kan nang pur kat badang sa ka sngi bat klor ki jing tau baro ha pertai to ai kin yaro lang yu blai ki angel neng tu syat komen ke kendeuru ka ong amen kenempat jeng ruai ke ba ars pa lai puar Jesus Christ unsen Charlotte kapertai bangakut jakun kahima jong uka anang pur kan badang sa kasngibat klor do senchar hi ko try ki pa ki koi di na ki nar kin lan riu thai kin shem ka je suk jai ga shi jamba rodi kan wai ki jing tao ba ro ha birthday do I can yaro lang you blame ki angel neng to sha go men ka kendaru do ong amen. Kita menepasan ki dekot komti balang ki long kami long kepa jong kebalang ki samla bat ki heb kena ngai kublai e jipi baro ka kerteng ke bait bat ke batang tam ke jong trai jengi uji sukres nga wanra ru ke jing ai kublai kerpang na ka distrik Nongjiri ha ka ba ngatrei nga pen paru ke jing ai kublai ya ka program komiti jong kabalang kabala ibit yang ban ai ka ya kene ke jing keren ha kene ke environment sonde kabalong kasngi ka bangir ke sepang kamariang te kene ke jing seng nga sum pen paru ke jing snungu ya pi kabalang pilai kentin pediang nam ta jonga ber kumjuru ke jing pen itu jangan te kumbala pen itu ke kerteng jangan kalong stingwell mulong yang pastor RS mulong ngatrei haka Nongjiri distrik kebahap haka Nongjiri nongpok presteri kamangi dan lang haka jo ke sinat ke KGP sinat sengi te ngisa angti ha berwa yang ladon arngut kikun kita ilang kikun senrang sudah angti ha berwa te kubur kaba la pensiong nungrim ya kejing keren jenga hakane kepor kalong na ka kitab Genesis kalonong ka baningkong ka dekat arpun riu la pensiong nungrim hakabede bat kene ka environment sonde kitab Genesis kalong baningkong dekat arpun riu ka ongkumne ublei ula ongru tongin ya tau ya ubreu hakadur jongi kat kum kejing serim jengihi bat kin sensyar halor ki dokha ka duriau bat halor ki kenjamran bat halor ka perthai baro bat halor ki ki kenja bapar baro ki bapar halor ka kendeu ki bapar halor kene kendeu
nak kene ke benta ke ba ngakwa banyak slok nak ke tin ke jong blei kum ke subjek pedeng jong ke jing perkat kalong bau blei ni sutu nak wangi pule nak kene kitab Genesis kalong bau blei ula tau yang ki video ke dur ke jong uhi ke jing temu ke we nak ke jing temu ke bau blei tau yang kalong bangin pej bangin penbah bangin sensar pen internet ya kene ke mariang abang langkot kalong ya ke mariang ke kentup ya ki kenja ba im baro ki ba im ki kenja bom im baro ki ba don haduriau hakiwa ki ba don hakilum baro te kalong bau boleh lo tau ni na ka benta kata ke kitab Genesis ke tu bau boleh ulah tahu ya ka beneng sejrong ba ya kendeu satabian ha ka beneng kong kene ka perthei boleh siong long ka beneng bat long ka kendeu ulah tahu kene ka kendeu kene ka perthei ka bangi im kam don dur don dar ai ruem kumta nak jing bom dur don dar kim don kini ki ding ki se kiwe kadon tang kadur ke ba klam idon dur ke ba dum long bau mensim ba khu ak takapor udon halor ki halor kene ka kendeu khi nakam taban penlong ikine ki ai barakhai te hadin ka bau boleh lo tau ke beneng ba kendeu loong tolong ka jingsai kalau long kene ka jingsai kumbangi i kasngi kalai ka jingsai bat ya ka baka ai jingsai ngi ong men sngi bat men mit aba kala sep kasngi ngi ong men min bat boleh ulang tolong ka sun beneng satei ki jing tau ki babon jite sun beneng ki met beneng ki ba fer ula tau ula ong ya ka to ka kanyalang si jaka bat kiwa kintu sa kita ki jaka belang si jaka ke balkot ka duriau talong ka kendeu bat ka kendeu ka de ben mi ki jing thung jing tep ki so ki pai ki sintiu ki skot kum ta tar ban ublei ula ong ru ba kindon ki jing tha tolong ki jing tau ki ba em apok ka duriau te ki don ki dok khai ki dok thli bat ki pun jat ki jat dok ki ba em apok ka duriau bat ngabang ngai sau tenat kalong ba ublei hadin ba ula tau itnat ikine ki berakhon ula ong to ngini tau sia ubriu pan bun sensiar halor kini ki baro kumta ngi sutho na kana ka kitab Genesis ublei ula tau iki lum kiwa kiba itanan ula tau iki ding ki sit kiba itanan ublei ula tau iki sentiu ki skon ublei ula tau iki plang ki kenbat kiba itanan ublei ula tau iki jing thung jing tep ublei ula tau iki marat ki mereng ula tau iki kenja knyang baro kiba par ka kendeu kiba im kendeu ula tau ki lauba lausan ula tau ru iki sim kido kiba itanan nakata kadau i asngeu na ka nakata kadau bangi ngi habangi le ki klau kiba kenja i asngeu iki sim kiba sneu tenat kiba ruai haki klau jongki sanesha ki than jongi namar bangi ki briu ngilong ki balanot de i kisim kido ngi peniam khamtam hanong kendong ngi bagi don ki ba ki siat da kejeri ki riam ye kisim te ngi nei nak ta kadao ki de ki klau jungi po di kasi jentia ngi kham sitom ban ye i ki kita ki jat sim lastang la de ngi le ki lau ba lau san sethi ki than boy si ki than border ki border area jong kane ke jilla me khalaya jungi kabide bat ti sakap Assam bat sa Bangladesh yasnyo te kisim ban kaba kata kalong kaba ngi perkhat bat kini ki jing thau baro
kilong ki jing thao ki pen itenan bat pen I ke buram ke jong belai ya ke buram ke jong belai dena kata kadau ikine ki jing thao baro ikine ki jing penlong baro ki beran saudong saukun jengi ngi ong ka ba kadai ke mariang environment sende kadai ke jing ken mau na kam ta kini ki jing thao saudong bedan ki jing im jengi be ong ka mariang ka kentup ya kini ki bangal kedeu kum ki klau ki betap ki sentiu ki skut ki plang ki kenbat ki lum ki wa ki merat ki mereng ki sim ki dok ki kenyang ki besea ki jingtung jing tep ka ka laer ka kendeu umau senang ong langkot ka mariang hi ka kentup ya ki ba im bat ki bom im ha ki bedan saudong saukun jongi Dena ka takadau ngi hakane ka mariang ya ka jing jerngam kepala penjerngam da ki jing thau ki jing penlong ki jong belai ngi ki ksaj berempung bat ngi asngeu ki jing pa ki sim kum ong nong roi semen sim ong haba ngaya leng bai ki lau ba lau san ngasngeu jing pa su thiang ki sim huding na clear ulum ngi ki thi ki madan ngasngeu ru ki jing be la er ba su sing Mensim jangan tu yaro yau trai melong bakrau Mensim jangan tu yaro yau trai melong bakrau Unong ruai se mensim unong ruai se mensim upen pau ya kejing internet kamariang ka pen pau ya keburom ya keburom ubelai kumunong tau ya kene kamariang ka ba ngi im lakot ru ka mei mariang yisu thu haba ngi dang rit ya imei ni khot imei teng kadau kalong imei jangi haba iyo ikikun ipen bit pen biang ya ka bam kadi ya ka jing don kam jangi kikun bar khot bangin bangin san kata kalong ka kamram jong imei jangi namta ka jing don kam jangi kikun kum ju ya kene ka mariang ru lakot ya ka la pensrim ya ka kum imei ki ong ka mei mariang balai ki ong ki khot ya ka mei mariang ka dau ka long namar ban khnang ba namar dei kene ka mei mariang ka ba ahi ban ba mandi ujur ujhep ngi yo na ngi yo na kene ka mariang kum ta kum ba imei pa ai ki jing bam jing di yangi kum ju ka mariang ka ai jing bam yangi ka ai yangi ya kata ngi ong no ngi persim kum imei bala bayai na ka banta ka jing im jingi lakot ka mei mariang kane ka mariang lakot ka mei mariang namar ba ka ai ngi ya kala air oksigen kala air oksigen ha kane ka pertai ka bangi ngi ya im kum ne dei namar ba ka don kane ka oksigen kala air khu ngi la ban ong kala air oksigen kala air khu ka ai ngi ka jing im bat kamariang lengba ki ding ki sid lengba ki phlang ki kenban lengba ki ni ki jing thao ki jong blai kane ki ding ki sid ki penmi yangi ki penmi ya kane kala air khoj dat kane kala air khoj ka bangi yo ana ki ding ki sid yo ban ring mensim ni ai ngoi blai bat ka wei pat ka long ba kane kamariang ka ai hangi yaki kine ki jan ke bangi phong la thao na kine ki na kamne ka mai mariang jungi ki jan kine baro tengi sngo ban ong bau bulei bangi sakri long sha bulei wastan adu kata ni im makane ka perthai bulei shwa bun thao yu breu khnang bu breu un im u thao shwa ya kamariang yaki ding ki se yaki plang kin ban bakin penmi ya kala air oksigen ka bakhoy dena kata kadau bar philek skiwi kimet beneng philek kiu ste sha ubanai philek skiwi kimet beneng pin namna ban im kine kirustan apa kilek chete sha kimet beneng mar ka oksigen ka don tang sang sene sepo khendeu ladang ila kiu de ki bun spa kilometer sajrong pinam yo oksigen sho kadau nomar sitem don ding don se chau bunai om don ki kinbat ki frang ki penmi ko oksigen tengi ni
ngau tenan habangi perkhat sepang kita ki bangi im kena ke pertai dei namar bangi yo kena kala air ke bakun wat ya kena kala air ke bami nangi pat kam khuchu kala air ke bami nangi ki kijit kelano kine ki ding ki se ki ong carbon dioxide kala air ke basniu ke bami nangi kalong haduk kata kabangas ngusi kalong bang ane toy pi kalong bang isusi kalong bang kadon kejing penjot kata-kata ya kene kamai mariang akini kisingi imat dei na kene kadau ba ka pertai baro ka we karake ya ka environment ha ka pertai karake ka bede kejing ya kumno ban pen baha ban pen internet ya kamai mariang karake ha ka santrik ubnai jun kabalang jingi kari kasi jantia ka KGP assembly jingi karake katayo benengkong une u ha katayo benengkong kasi sonde benengkong jong benai jon karake kadau kalong bangin perkhat kum kabalang kum khun yo kabalang kumno ban penlong i kane ka mai mariang jingi ka bai tenan bakan lait na kajing sya penjon bahkan lain nak kena kejing syak penjon kawai kalong kejing syak penjon ya kamai mariang jungi kalong kejing thang ding ya kamai mariang kejur pha kham tam ha ki por telang per em la thang ya ki klau ki betap ya ki ding ki si ya ki plang ki kenban bat ki yap lut bar khon habangi pule hebunai March April habangi pule bahai ikut kubur ngini i bahai ikut kubur ba kata-kata kai kata-kata ka klau kala ing kata-kata ka klau kata ka jan ka sinong kala ing ki tho spang ka jing thang ding jong ubriu ya ki lum kiwa ya ki ding ki si bat kine ki ding ki layap lut no kam tam ki ding ki badang red ki klau ki tap ndang ila thang ka ding ki yap no kine ki ding ki sin kata ka wei galong ka jing thang ding ke jur ha ha kini ki klau ki betap ki jengi ngi susi ban ong kalong kumta bat ngasngau bangi ki briu ngim don su kemensim ublei ong yengi abaula tau yengi briu kalong ban sumar ke mai mariang handrei ngi ki briu pat namar bang kadai ke dei na kajing ka bor ka jong soitan na kadai na ka bor jong ki ai ni ki don ki briu ki bom sngongu yo blei bat ki sngo kim su tho yo blei la thao ki ta ban bahai ka mariang ndai ki thang pen ban da kading ya kane ka mai mariang jingi bat kane ka mai mariang jingi kala jot haduk kane haduk kata-kata kabar pan calong ba kajing pom pathar ya ki ding ki si kane ka wei pat ka jing pen sniu ya ka mai mariang ji dei ka jing pom pathar ki ding ki si kaneru ka ba pom pathar hadu ba ki ding ki si la su pom klem perkhat ya kala wei hoi ni dan kamban pom ya ki ding ki si Henry habangi pom ladangi ngi don kamban sinaya ka ying ko mapi sinaya fi de ki ding ne ladangi pom uwe uding ha ka to ka jaka bangi pom yu uding ba he ula ba he ha nyin thung pat sao san teli ki ding ha ka to ka jaka to ka area bangi pom yu uding kata kalau mat pen mahai ka mai mariang jongi ladangi pom yu uding ladangi pom ci spa teli ki ding ne ko ka klau ngi da ki ding ki la he kana kana ngi don ki briu ki la kwa bandino e ta ka klau ni sngongu yu blei ki don pat ki ba na de pengat lut itu ki ding ki thung yang da ki ding la da pom ci spa teli ki la ban thung san spa teli pada kejuk ka kejuk ka jaka de na kata kadau ba ki don kiri kabala penjulor pat yakini kiding belak thang ding palat kidon kiri kabah ka pertai jingi kim don kala duna ke oksigen kata kari Yemen ka dei kata kanong ba kepada hari Yemen kala dei ka jaka kabah kiding kise kim don syo laker ki di kilum kiwa na kita kilum kiwa
la thang ding la penjot do briu bat ha kata ka jaka la penjot do briu ko oksigen kala duna ki briu ki kham yo pang aba ki le chata ha ki snem khat khandai spa nhiều pulai khat khandai spa nhiều pusau men shua udan we u doktor veterinary ha ka bangal ayo ya kran uang apor bangidang pulai di sekolah nah Shillong pastor kini kiding kisin kimpat long kumba long mentah wat senang kendong ro kiding kisin kidang jernam a haka snem kat kandai spa nhiều pulai haka por liur kumne ki benai me ki benai jun kini ki benai sit ki benai julai kane ka jing long jong sin beneng ka chupen tengen bet kumto ka pen pengan ngrei mentah pat haka ne kenong ba Shillong ji kenong ba ka ba khriat Aku cakap akan penpengat kalau pensit namar kedau kalau mak jing duna plat kini kiding kisin. Baleng ibu kini gifan. Baleng skem mak snem kat kandai spa nhiều pulai kat kandai spa nhiều pusau. Habadang bun mak kini kiding kisin kiding duna kiying kisem. Kamut empat dadon kame kini gifan namar kene kamariang ka aying kejing su pengan. Kata kawai kalong ba kejing pengat kejing lek pathar jong briu kiding kisit ba kejing bom ting ding su kawan rak kejing ma ya kanai kamai mariang kejengi kawai pan kalong kejing penjot ya kamai mariang jengi kilong ki karkhana kibel pensni udur ya kamai mariang jengi lek yang ti ha yam dam sai hakiti ki industrial area lana pi lek yang ti haberni pin yo i ya kejing pum jong kasun beneng pilih sikau TV po everni penyi kejing pum yang kasun beneng kau badap dah ke pum sudah katdem bat ke pum ke bami na kine ki karkhana ka penjaklia ya kene kamai mariang jongi kila duna kiding kisin bantan ki pum ki jaklia baki don ki karkhana ki bah bat kine ki penlong ki penjaklia kene kamai mariang jongi ban kebami nang ne kalong baki brig besong akine ki area ki kham yo pang namar ka jing duna ka oksigen na kabalabon ki karkhana ki ding ki se kim dan shu kler ko kam dan shu don ki bong bau khanyang covid-19 khanyang jing pang covid-19 umi na ka karkhana na Wuhan China umi nang ta na ki karkhana balai gini ki kenyang jingpang kimi na kini ki jaka bom don shu namar kadau kalong namar bom don shu ki ding ki si kalau don stang ke jing jaklia ke jing pum don pat ki ong bau unu kenyang jingpang umi na kimarat namar kini kimarat ki ini kenyang jingpang ki kim don jaka shu ban syong kimarat ki ulale syong ha ubriu ki pen jaklia hadu kata-kata bat ka poin ke basan pan ngong ba kawai ke penjot ya kamai mariang jengi kedai ke jingti bat sei ki marpok kendeu kalong ke penjot ya kamai mariang jengi ke jingti duyong ke jingti uranium bat kiwei ki marpok kendeu kalong ke basniu hadu kata-kata wei ubriu abang alayo bani keren bodai na kita tan rembai Uya tu yang awang pastor hadin ke bangil angi segini gitan sene nyim don shu kawa duj haja ka bami kato kawa duj kiti uranium sapok kawa duj sarut jong kato kawa duj hadin bagile depti ka kami shu lada kami sang kendiat ka ka baca klia ka bom dai shu ban ka bom long shu bandi nantang nak kadau jong kejing ti yurni ya udoyong bad wong ba kiwa kibatuj nak kini kijakati doyong pat wong kidok kharu kiyap kidok thliru kiyap paro kijing thau kibaim kibadan apo kawa kabau blei ula ong ba ya ubreu ba udai bersensyar pen bah bang pula kitab Genesis Henry mentau la penjot haki waru kini kimar ba kim imso kidok tli kidok kha ki waru kim imso bat ke jakarep ke ba haki to jaka badon ke par duyong
kila klong sepok juga ke pentor ke ba he ke badai ban besar yo briu dak ki spas nem dak ki hajar nem henrei ubriu uklong doyong no sepok jong ketu ke pentor maru ulong dak jing raha spa ban yo spa no mata uklong doyong waktu cakare pentor kam sei sok syu ukba sei sok syu namar bom yo syu sab kajing tak kata-kata nak kena kebi nak kajing ti yo nu duyong but uranium kalau pensniu pelat adu kata-kata kapan iba ha ka jaka ka boleh ya kitab nya song bo dei ban sensyar tong nya ta yo brio ka dur jeng hi bo sensyar halor kine ki ki ba don nak kena kamariang la kalong ki jing ta ki ba em bat ki bom em kumjo ha jaka bengin sensyar pen internet henry ngi penjot penban i penjot penban kawai pat kalong ba ngitip ha ba kawai ka bangi penjot ya kane ka mai mariang jingi haki ya ki kiwa kadai ka jinglej wi do ha da ka bi ai dawai kadon ka dawai bi ka ba ki don siklong to ka buriu tit tu ka dawai bi wan hayi ukrelang bat ko tu ka dawai bi pudar na ka bat usnrej iki kenyang ki ba bat penyap itu ki badon ki jingthong hendai hajakab un le kumta ubri bo ulitit dawai penyap kenyang nam ta ki jingthong ulitit penban kabi penyap yak tu kabi penyap kenyang nam ta ki jingthong ukle ako ulit wi akawa we ubriu ubala ngangas ngau ba we briu bala mat ya kajing kala ka bamut na kana kajing lej wi ya kadawai hakiwa wong ngalej wi ya kadawai ban yo ya ki dok khai ki dok thli ba kin yap wong ngalej wi nang ta nang te na khli jang kawa khna ba kini ki ka ka patut nang te na khli ki dok kha kin yap kin per ngin ya ban khar ulale sisya kum ta ulej wi da ka bi nala wi takawai o kidawai kita ki kata ka kala kalabi ki dokha ki le upload don le ki briu ki badi su filit wi nang te filit wi da kabi nang te na kli jong ka wa kita ki briu badan siapa ki di itu ka klem tip bakal along ke kalabi kadon ke jingma adu kata-kata ban ngam tip kene ke jing kuar ha jong briu ki do ban sukwa ban yo lut no ban uto babam ki do la da yap akato klip mar sayo ka jingpang kepala pujat namar ka jing kta nama ka jing penjaklia ki ki wa ki jongi ka jing penjaklia ki ki wa jongi mudur lada don ki ba aibi ya ka wa jongi ki ba kwa ban yo ki do kha kana ba ki do kha kin yap kin per ngin yo ban sim kin mudur lada don ki briu ki bayap nak babam ki tu ki do kha ka bang isu ai da kabi mudur lada don ki briu ki bayap ki badi ka to ko da ka jing ai bi jongno to ko lada ki briu ki yap ublei unong kumno ban ngasngeu klem artatin ublei un pan jing ken kumu pan jing ken nau kan habau penyap yu abel wong ka snam jong pana jong me abel on pan jing ken na men ka jing yap jong bat ya kasnam jong ki bayap nakane nakamay mariang kamangi IB on pan jing kain nangi kawai pan ka panja clear kamay mariang jing kawan bar kawan riu kalong ka jing bread pathar ki plastik bat ki jaklia ba penjat ya kamariang kane ka khamjur ba ki khapsor bat hasor hanong kendong ki kam pendunai kini ki plastik ban haba man ka yengi la banong ki pendon kam plastik bat don ki brio ka ba ki pendon kam ki plastik aja ka kin lum kin lang kin saai kali ki ban kit itu ki plastik aki sinong bar ki dong ki kilit berat satu jaka babu ki plastik kum samarten don ki brio ke ba su berat pathar ki plastik bat ki penjaklia ya kana gamay mariang jongi bat don bal abu de ki kali da kasorkar kalabu akidong bagi sinong jongi don bagi penyai de ki sinong
Henry ngau si benong bagi beriu wat ya kata kim kongu. Lada ki kongu balai ke wa kra jengi kendap deki jaklia bagi plastik sudah. Baik ya kawa sirpi la isai met ban peng. Baik ya kawa sirpi. Wat ki do ki badai ban im hak to ro kinam im syu. Namara bala penjaklia yaki wa ke jengi. Ngang mudur abang pen kre ke nek sermon. Lada ka wa kra bat ka slapni ka wa sirpi tang dada dai kita kini kiwa ki pendap ka dam sat tang kini kiwa ka dam sat kan long kumno. Na trai ki wat ki do hadam sat du ki do khang kini aplun. Henry ngisu tenat ya ka wa sirpi bat ka wa kra kam dei tang maka ka pendap ya ka dam sat dei ki don kiwa ki bawan na ki tan wet lengkut na ki tan renli na ki tan jabar sta sidang ki wan pendap ya ka wa ki wan na ki wa ki bakun na ki lawan ki khlek lang ka ka wa kra ba ka wa sirpi kadang klan ka ka bakun kum ta ki do ka hang tia dam sat ki dang im na dei kum sirpi ki nam im syu kata ka we kejing bread patar ya ki plastik bat ki penjaklia bat ya ki jaklia ki penjot ya kami mariang jengi kabanyau bat kalong kejing penyap patar ki sim bat ki klau ka kata bhai kami mariang jengi kejing penyap patar ki ding ya ki sim bat ki marat klau siwa bangan nai pule pastor kapor ka bangadang rit kadang dan apa arpu snem na arpu san snem ngadei ngawan na stai sidang pitip stai stan jengi gibriu gi sutenat ban let be merat sisin snem seti sarib hoi sakap asam ngaru ngala dei we ni gibalet yang ta hadin bangilalet ndang ngalalit pule pastor ngisim yak subjek ka ekologi ki ong nak subjek kalong ke environment subjek ngo kebaikan yang ini kumno bangin take care kumno bangin sumar kumno bangin penbahai kemariang ngasulong guilty lade ngasulong bang ngaladai way ne kibriu balale penjat yaki marat klau bat dena kata dau hadun mangala pule kala influence kana ka subjek environment subjek ekologi kala influence yang ngam su tenat siu ban ong ban let be marat ngam su tenat siu bang bangan sim ya ka kti jenga da ke ban sim da ke jiri set sim ban set ya ki sim klau masine kilaja ngawan mene nang tinga kiu nang tina poi lagne ka mulai bypass ngawan poi ne klau ngam ya ki sim ngam ya ngau ki jing pa ki sim Henry ngasup tenat haba ngadon apa belur hangti ngah banga trei chaplain CMC belur hostel kadon nak kijak asar ngasup tenat nang lasu thaj ban trei ngalasu thaj kejerem kata kajing trei jeung hostel ngasyat mi ikai bat ki perlok sya kijak klau ha belur hostel ngasyat mi ikai bat perlok banyelik si jak klau ngapoi jak klau kidon kiding kisi ngasngau yo jing tengen ngasngau kolong penjai-jai kijing thaj kijing jerem jangan plus nang tang ayo sneu ya kijing ruai jeng kisim pada klau ayo sneu kijing ruai jeng kisim klau ka penjai-jai kijing mut ji perkat jangan hausne marjar katsau ngalale Seti sya Tamil Nadu ngalalai sakwi ke jaka klau kabagi ong ka reserve forest nang ngalalai hangta ke jaka klau ngan yo ifi kiskei kasir ngayo ban keta dalah kakti ngayo ban keta dalah kakti ya kaskei ba ya kasir sakisim kini kibawan hajan kim yesipting yo beriu namar bang ngimlong gejing ma ya kisim gi kimrat kiawan hajan bat sangi tanga tanri boy ngin nam yo isu wat ya kiskei kisir
Kadau kalong namar kajing penjot jong beriu kena ke mai mariang jingi lang ba kajing penyap patar ki sim ki do ki merat ki mereng. Kapoin ka bakat du kalong. Kabang akwa ban keren ha kena kapor kalong. Kumno ban pen bahai ka mai mariang. Ban pen bahai ka mai mariang. Ban pen internet ya ka don kam kajing ya trilang. Don kam kaji trilang. Don kam kaji trilang. Ladang alej sky ka wena kisnong ka ba khotam makana khendau ba asia ji ka maulanong sti chakmat pen ursla. Pin sem ha kisnong maulanong ka ba khoj bat ka ba internet ba ha ka ba don ro ka ni ki cloud ki batap ha maulanong. Pin nem sem plastik. Pinam sem kino kitiar ki kenja plastik bagi bread kumto. Kedau kalong namar ba ki traisnong hanong maulanong ki yatrilang nakamta ka may mariang ban pen khoj ban pen internet. Nila day ban yatrilang nadu na yeng. Nadu ka na yeng ki kmi ki pa ki khon ki ti nila ngi hanong kendong la sor ni don kam ban hikai ki khon jungi kumno ba ki de ban e ya kene ka mai mariang kumno ban e ki ne ki jing tau ban ong ko khon kam dei ka por pi ba pin thiet jri nang te na yu du ban thiet ya ka jri ban set ya ki sim adai ban hikai ban hikai ki ba kim dei ban le kum ta hikai ki khon ba kim dei ban thang ya ki klau ki batap ni ai ngu yu blei habangi yo ban rung ki kato kan ne ki senong wat senong kendong ru ki to rupa ka sanbut ke bahe banam bread pathar ya ki jabo hakine ki senong banam bread plastik pathar hakine ki senong ban om thang ding pathar ya ki klau ki betap ya ki plang ki kenbat hakine ki senong ladalap on pensitong wat kum kaan ya ki senong ladalap ki belek persyak ya kata. Handrei kasitom, handrei ngi don kam kaji trelang iwe pat iwe berkhoj la kalong ka im lang salang ka snong ka thau ka ying ka sem ka jungi kaji trelang. Ha ka ying ka sem jungi. Mudur menta sibu ki ba kibri ki besyong harut jung ka wa mkra ba ane sor silong. Ki trelang ong ban pen khoj ya wa mkra. Man ngatarai kita besyong harut surok ro harut ko amkra ya ki jaklia jaklaj ki nemlek ban pen ki lek ban pen penjebok ya ka wa bat ki nem bread plastik ro hakiwa ban ngi kermen skem lang ba ka ji trelang ban pen khoj kum ta kane ka wa amkra ji kala ban khoj sai sin pat kini ki do kila ban mi biang hakiwa kra hakiwa serpi ki jongi lengba kaji trilang handai lada kadon ketang kajing maham tanah kaliang sarkar bakasnong klaim kaji trilang onam la ban ya trilang ngaken mau muslim jo ke revival hawar hajan riu sim lakhot ikibriu bakin kala ka bomon man ong wan sakmat bangin penduai gerpang ya pi sim lakhot kumta Handrei ngi ai ngu yu bulei pan ha ka snem nyo ka ribai bar ki briu ki wani sakmat ki wani sakmat ki ong pastor penduai bangalale kumta kata ngasno tenat kelong ba wei briu ong penduai yang bangalale persya iki anjong bulei ki anjing boleh wong alale widok haum alale widok ada ka bi haum ngalah thang ya ka klau ki betap jeng ki breu ki wan ki breu benong duai gerbang ban ngas ngau bau mensim ba khoj wan ta hau breu om dei tang na kam ta ban pen thamai ka jing im jong breu simet handrei ban pen thamai ka ji dei bat kamariang ru ka WCC ka World Council of Churches
House name kat kendai spa kendai puai. Kum kejing rakhe ya ke environment. Kum kejing rakhe ya takane ke mai meriang. Kabu ya kene ke team. Kum Holy Spirit renews the whole creation. One men sim bakun pen bahaya ki jing tau ublei baro. Amta namar kata habangi asngeu na kane ka po na ka subject menta ka khot yangi ka ai ka bangi dei ban le nam ta ban bahai ka mai mariang ha ka je dei jingi ha ka ying ka sem jingi ha ka snong ka tau jingi ha ka imlang salang jingi ha ki jaka baro la ki long ki jaka snong la ka long ki jaka klau ngin ai ki jing sensar ka bahok ya kane ka mai mariang jingi abangi pule hakisi apostol Paul sikinong room kalonong ko prai ko pule sedang mene apostol Paul ukhon wa ka mai mariang jingiru ka kwa ya ka jing pentmai na ka jing im jingi ka angnot kumta ka penkut ya kene ka jing yeslok abede kene ka mai mariang kumbau blei ula thau yingi kibriu na ka taban sensar bhai ka mai mariang man sensar ka jing khoj bat ka jing itanan man pen pau ya ka burom jong blei sa sin pat ka mai mariang to ai bangin pen ko ngu kumta ko mo blei la thau yingi bangin train nam taban pen bhai ka mai mariang khnang ba ka mai mariang jingi kan pen itanat pen jerngam bat pen jerngam ye kilom kiwa ki ding sin bat kan long ka om bat kan long ro ka jing ker khu nam ta ka jing im jingi hi to blei ka jing suk un ker khu yingi nakam ta ka buram blei amen tang ye duai ko blei ko pa ji wa beneng ni ai ngu ye me kana bisnai ma penla ingi ban ye sngo yu ka khubon ka tin ke jong me sepang kane ka jing le dusmon jong briu ke jing penjat ikane ka me mariang jongi mada ka ju ka por ngi ai ngu ye me la khot jingi pat kana bisnai kumno ban pen bah kumno ban pen itanat ya kane ka mariang ka badan saudong saukun jengi kana bisnai kumta trai ji se jarap yengi leng ba kane ka khubor kumba mela thau ya ubriu na kamta ban pej namta ka mariang pen bah pen itanat ka ngin sngau thu atrai se mela thau yengi trai se na kamta ka bangin long kinong pen bah ba kinong pen itanat ya ka mariang ka jongi idwai kana sai man ker khu yangi iwei pe wei bar khon bangin me na kana ka jaka bangin de ban long ki briu ki bala ai na ka me mariang kuma mela thaw yangi sem mat ker khu yangi ka tang yu trai bo na pen jingi Jesus Christ idwai amen tekatong la pois kumta ka ba kut jong ka jing sakri jingi ublei ngin ya ruai lang na kanambar jing ruai kaba arspa kandai puar arspa kandai puar haba atrai ki kam jong me nga perkhat kat no ngadap da jing lengo abakrau nga i ki klor nga sneu jing riu perthan keleng saudong kabor jong me kapau ngin ya yeng lang kan dengan da kanambar jing ruai kaba arspa kandai puar Atrai ikam jong minga perkan kanung adam na jingling obakrau na iki klor na sngo jing riu bertan deleng saudong kabor jong mi kapau men sim jong nga do ya ro ya utrai me long ba krau
bên sim trong ngã tu ya ro ya u trai mê long ba crown mê long ba crown hà ba nga ya linh ba khi lao ba lao san ngas ngâu chính pa ngâu thiang khi sim hu đi la clear long nga i ki te ki ma dan ngas ngâu ru ki ding bel ba su sing bên sim trong ngã to ya ro ya u trai mê long ba crown mê long ba crown bên sim trong ngã to ya ro ya u trai mê long ba crown mê long ba crown hà ba u blay lu khonum ben non ban pa gani ban shem hằng lun ngam la menta ha ka ding na jing ken ka jong a u ba u sha u yam ban pelat paryanga bên sim jong a to ya ro ya u trai mê long ba crown mê long ba crown bên sim jong a to ya ro ya u trai mê long ba crown mê long ba crown onda u trai un văn hợp đinh jing ri sa văn lệ cha yin nang ni ya nga un shao ya u ka go gaya ro kan ya sa wa ngan pen na ru u blay u long ba crown bên sim jong a to ya ro ya u trai mê long ba crown mê long ba crown bên sim jong a to ya ro ya u trai mê long ba crown mê long ba crown to nhập bên ngoài hà cả bảo nó to ai cái chính ai cái đập biang đập cái hai trong trai phụ nó bên chính yêu Jesus Christ cái chính y cái vật làm yan cái trong play pa lem cái chính slow set board bên tiền cái trong mình sim bạc khôn to ai cái never alai huawei play cái nhảy long lem ban nghỉ lem ban kêu nghe ibran kalangari stuck partai nado mentai itu bom jukon amen.